Ka Industrial Development Bank of India IDBI Bank kalayo ban play ka tanat rekam thamai jongka hapo sornong ston hakabala play pat ba adu ba HK Thaba ADC ka West Khasi Hills District kumukongsan harangkat ka jinga donlang uba ti dengan BDO kanong ston CNRD block kumu sembut kongsan. Ketika bank ba thamai ka don mar persya abar ka office jongka tanat PWD hapo ka snong new nong ston bat hakani ka sngi na lor ki kongsan laya don lang ru uba es rashir sordar ka snong new nong ston Kakong Badari Wankar, Branch Manager ka IDBI Nongston Branch bat kiwe. Ubat haba kumukongsan haba ajingkren ulakun tujur ya ketika bank, bahkan penjun seru ya kerukom ai ram ya kipat ba jokatan, bat ulaong ru ban penpiar susu ya ketenat syakitan nong kendong, kum syalang, riangdo, rambrai, mauet bat kiwe. Day to remember for IDBI, and we welcome IDBI to our district. Take one photo from the side. Lights them while I don't have any district. Abon ba ini di DCC meeting di bang ya conduct. DCC di meetings di bang sudah lang bati banks bati department bapher. Di nila chair to the meeting, but nila yo yaki petitions yaki requests naki brio yaki MLA ban place yo yaki bank hakani ka district kumjor ban place yo yaki branches khamtam shiki thai nam kandam Rambrai mau macam mau sumber dia mentak sini kawai naga request jang kipai ba la fulfill bang ayo asa kawai ka bank hakan ni ka district jungi kata ka IDBI kumang itip hi ka sarkar ne galaya lingba ka jing tha jang ka sarkar India bang ide mane kata ka financial inclusion ka bamot way nong snong jang ka India ude banyo ya ka bank account di bandan ka bank account Kalang ka objective jang kata ka bank account kolong ba unique schemes balo the benefits jang ka sarkar India jang ka sarkar Meghalaya kidai Bandung ba siya ka account jang beneficiary the targeted groups de kadang ni ka scheme ka ba ki Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana na thai balo la ya soy kata ka bamod uno financial ka India ula ban play ka zero balance account hakino mino di bank Government ubreu badugro ula ban play don kam tang ka voter ID card lani ka Aadhaar card ban pisha ya uta ubreu bat ka residential certificate khrang ba kin na ban play ka account bat ka in ka sarkar India hi kaile ban le ya kan ka DBT direct benefit transfer ki scheme na ki block bapher kidan ki old age pension ini ki scheme shispas ni ya ka wages mata nim aisho kumiswa ka check lalu ka cash mentai ki scheme baru khoi bisa ni pinya in bajong ki account ka jing thumu jangan ka jing bu account kalong ba kanum dan show ka corruption kanum dan show ka bribing kanum dan show ka manipulation bat kanum leak show ka bisa ba thumu ka sarkar ban paisa u beneficiary ka de ban le bisa account jung u bat ude banyo abai full amount lada ka sarkar ka 1,000 de banya 1,000 kanum ya show in baki middleman na niki bayarap de ka pertainment tang ade ka digital payment baro nangi nyale ki net banking nile yo hat inta bona sio da ka GPay da ka PTM ka suk sibot menta mangi badan honi nila on kit online through lingba ka mobile phone nila ban pha sai ki kon ti ba police shabar lani ki bahaying ki bilan shabar baki net banking kamak shu kumusha ba bajinjar ba habdal shabang simpor kita yo kabang mencapat lingba ka net banking tang sim na alminet ala ha bisa tikini ki IDBI bank lagi di bank ki balong very advanced kita ka software ki ga tigidan ki bon ki facilities temta ka dono ki micro ATM dilani ki portable ATM ni email jaka SBI sidan ki ATM ki bale shikshong bo paper de ula ban se ka bisa de hakane ka district ka don ka MRB RCT ka ba training ya kini ki khna ki bakwa ban ya kini ki business correspondence BC de nidon ki bala certify last hakatayo bla dep nila plong meeting ba ki bank u director jangka MRB RCT ko badan hone hayo Nongston ya tu orang badan hado khasanut ki bala dep pass ya kata exam BC da business correspondence ula ban le banda bisa ban shikshnom ban siu la ya ka wages da ki don ya ka account da ki don ka bisa ha ka account dengan sekepaja
branch manager dengan ka IDBI ba inshim ya services jong kini ki business correspondence mentar sung idan ka meeting DC office ni second do lang tu dengan satu itu ya ki ege ba dei pe kita di kawai kabangin pe ya ka health lani ya ka district ka CD ratio Bona fee film ya tip kata dari video gini ki wei ba cai kam ya CD ratio ma credit deposit ratio kadno ka bank ka yo ya ka deposit ni pai ba kadno ka ai loan ka jingdon jang di bank kam de atang ba sim ya ka deposit ni pai ba hande ka de banyarap ban extend ya ki loan ban ai ki scheme ba pair je hagini ki meetings ki ban la adap ni la ba ki bank ne bers kata ki duna ba ka CD ratio hande da ka jing yai ban jong ye ba ki de ban improve la ne ban pen bhai kata ka jing ai loan ye ki pai ba jong ki nong song kata ka CD ratio kala kio bat ka bank nang pendong MRB MCAB bat ki SBI kilala ban cross ya ka 4% ka bomot nak sispa ba ki yo deposit 4% kila ai loan je ki pai ba ha la ka de ha education loan dan ya bakin sengkam na di bat kuntar ter SBI MRB bakin MCAB mentang gidan no itu ka North East Small Finance Bank matai ka dot hagini kilai ni kaso ka asang man le ba gini kam kasim ka pidang gini ki deposit bedet maka ai ki loan ya ki pai ba ki badan kam ya ka jing arab na ki bank je ka office jing ka dan ya ka NRLM profit khatib National Rural Life Foundation lingba kini ki self help group kalala banyarap iki bakin avail ane bakin lo ya ka loan na ki bank je bon ka sim ka loan na bank bakilala baseng ki dukan jongki dan ki bala seng ki dukan welding dan ki baseng ki dukan furniture dan ki baseng ki dukan ki badet dukan jai je ka to ki brio ling ba ka loan kilala banyang ijat ade ki bank ki don ru ka jinga de baka DCIC ka department ka bayara ban seng ki kam lade ki man ka por ni jupolong ki meeting ban ai ki jinga rap ning ba scheme PMAGP but minsyam tiang na pelong yang tu ke exhibition ang ni New York State but kita ni ala pun ba ki entrepreneurs jumlah seng ki kam lagi hakanika district